ba hapoh ka party UDP kam don ka jingïatylli, kam don ka jingïaieit, kam don ka jingïaburom uwei ïa uwei pat. Hynrei ha ka por ba la pan ïa ka tiket, don tang katto katne ngut khlem da pat pynbna, la shu leh donbor, la shu ïalam donbor, bad la shu rur tang marwei bad katto katne ban leit sha ki shnong ki thaw ban ong ba u Babyon u dei u candidate jong ka UDP. Paralok, ngan ong ïa phi ba ki paidbah jong ka constituency na ki shnong kiba pher kiba pher ki burom bad ki peit ïa ka nuksa kaba bha ïa phi ka shnong Mawphlang, ïa phi ka shnong Mawngap, ïa phi ka shnong Marbiso. Hato ngim sngew jah burom lada kane ka party UDP kan synshar tang da uwei lane arngut ban pynïaid ïa kane ka party? Bad la thikna hi ruh ba une u candidate ba mynta, lada ngi peit ïa ka rukom long ka rukom man, yn synshar tang da ki katto katne ki briew kiba kwah ban leh donbor bad ban synshar donbor. Hato ka hok jong ngi kam duh noh? Kan duh noh ka hok jong ngi uwei pa uwei hapoh ka Mawphlang constituency. Yn leh donbor bad synshar donbor tang da kine ki katto katne. Dei namar kata ka daw ba ngi hap ban mih noh na kane ka party. Hynrei ka kyndon kaba ngi buh ka long tang kane, ba ynda phi la jop, peit nyngkong ïa u duk u suk, peit nyngkong ïa kiba shem jynjar kiba la nod, peit nyngkong ban wanrah ïa ka roi ka par, bad peit nyngkong ïa u kup shiliang u sem shiliang. Bad kata ka dei ka kyndon kaba ngi buh. Bad ngi long ruh klet noh ïa katu kaba la dep la dep. Nga ruh mynshuwa nga ïa pyrshah bha. Hynrei nga ong, haba phi long u nongmihkhmat, phi hap ban pynïajan bad u paidbah da ka jingïeit, da ka jingtylli bad da ka jingsngewrit. Dei halor kata ka nongrim ba ngi wan ban ïatreilang noh bad i Bah Kennedy Sikrim. Kaba la dep la dep, kaba la ïaid la ïaid, kaba mynnin ka la leit noh, bad mynta ngin thaw thymmai pat ïa kiei kiei baroh. Kane ka dei ka bynta jong ka jingjop ka jong ngi. Ba lada ngi jop ïa kane ka election, kan dei ka jingjop jong ka jingsahdien, kan dei ka jingjop kaba ngin jop ïa kane ka 5 snem kaba ngi la duh ei noh baroh. 5 snem, 2018 hajuh 2023, ngi la duh ei noh baroh, ngim ïoh shuh ïa ka hok. Bad lada ha kane ka kynti kaba mynta ngin ïoh ïa ka jingjop, ka long kumba ngin ïoh pat ïa kaei kaba ngi la duh noh ha kine ki 5 snem kiba la dep. Paidbah mynta u phai sha Bah Kennedy, kynmaw ïa ki matti ka jong u ha u snem 2013 bad 18. Bad ha kato ka por bapli i rem noh ha u 18, bad ka jingrem ka jong i ka dei ma ngi ruh ngi la pyrshah. Hynrei mynta ngi la wan ïatreilang. Bad khatduh ngan ong ïa phi, wat duh jingkyrmen, ha ka 27 tarik mih paidbah ban shon ïa ka shap ka jong phi ha ka dur ka jong ka kot. Paidbah beit, ha ka kot, ha ka kot, ha ka kot. Khublei shibun ïa phi. Khublei shi hajar nguh, Blei un kyrkhu ïa